Ka sur u paidbah ka Bri U Hynñiewtrep, ha ryngkat ka Joint Action Committee on Border of Meghalaya ne ka JACBOM, ha ka sngi Saitjaiñ ka 13 tarik Ïaïong 2024, ka la khot lang ïa baroh hynriew ngut ki kyrtong kiban ïakhun ïa ka election MP 2024 sha ka rynsan u paidbah, ïa kaba la pynlong ha Khasi National Dorbar Hall Mawkhar. Ha kane ka program la wan ban ïashim bynta tang da ki ar ngut ki kyrtong shimet, ba kynthup ïa u Professor Lakhon Kma, uba ïeng ha ka symbol ka shangsoh, bad u Bah Peter Shallam, uba ïeng ha ka symbol jong u mawlynnai. Ki saw ngut kiwei pat ki kyrtong, ba kynthup ïa u Bah Vincent H Pala kyrtong ka seng Congress, ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh kyrtong ka seng NPP, Dr. Ricky A J Syngkon kyrtong ka VPP, bad u Bah Robert John Kharjahrin kyrtong ka RDA, kim shym la wan ban ïashim bynta. U Bah Jemino Mawthoh u la wan ban mihkhmat na ka bynta u kyrtong ka RDA, kata ïa u Bah Robert John Kharjahrin. Kane ka kynhun ka la khot khnang ïa kine ki kyrtong ba kin pynsngew ïa la ki jong ki mat ïakhun election, bad kumjuh ruh ban jubab ïa ki jingkylli ba la buh ha khmat jong ki da ki riew rangbah, ki kynhun seng bhalang bad kiwei kiwei. Ki mat ba ha khmat ba kane ka kynhun ka la buh ha ki kyrtong ki dei ka Inner Line Permit ne ka ILP, bad ka Citizenship Amendment Act ne ka CAA. Ka jingïeit jingïeit jong nga ka la ïohi ba lada ngi trei shitom, ngim tip, let's say, 15 20 snem na ngi. Lada ngi trei shitom, baroh ki nongshong shnong jong ki thaiñ jong kine ki hynñiew tylli ki district baroh, baroh 32 tylli ki constituency. Lada ngi trei shitom, ngi dei ban long ki nongshong shnong kiba pura. Tang ba ki dei ban biang nadong shadong ki jingdonkam jong ki ha ki thaiñ jong ki, ha ka jaka shong jong ki. Kata dei ka vision jong nga ïohi, ngam tip katno ka lah ban pynlong, lah ban shim por 15 20 snem. Hynrei ban pyndep ïa kata nga la buh ki mission treikam. 13 tylli nga buh, nga tip nga ïoh 10 minit, ngan leh ban kren bun ba ngan lait kawei. Ha ka mission treikam jong nga ba ha khmat ruh nga la buh kumno ngin pyrkhat thymmai ïa ka pule puthi. Haba ngi ong ngin pyrkhat thymmai, ngi hap peit sha kine ki primary school bad kine ki middle school, namar khamtam ngi peit ïa ki skul sorkar. Namar ki private school lei ki la heh ka fees, lehse ka facility ka biang. Hynrei kine kiba duk kiba suk khamtam ha ki thaiñ nongkyndong, ki leit ha kine ki skul sorkar kaba la biang ïa ka building. Ki nonghikai ki la tbit namar la siew ki da ka tulop kaba heh. Hynrei ha ki skul jong ngi kiba dei skul sorkar, ba duna tam ïa ka jinghikai leit na ki subject ka don ha kine ki skul jong ngi. Lada phi ai bat ïa nga kum MP, ki paidbah, ngan wanrah ka jingpyrkhat thymmai ba ha ki skul jong ngi, khamtam ha kine ki skul sorkar, ym dei ban hikai tang ki subject kiba pher ba pher. Hynrei dei ban ai ki ka skill development, dei ban ai ki ka skill development training, dei soft skill ne hard skill. Lehse don ki khynnah kiba tbit ïa ka jinghikai, don ki khynnah ba kwah ïoh training ïa ka computer, don kiba kwah ïoh training ïa kine ki jingshna ki ter, ki mar ïa. Hynrei namar ngi hap pyrkhat, ngi don ha ka class jong ngi. Ngim lah ban pyrkhat ba baroh ngi tu 60 ngut, 50 ngut, 100 ngut kaba don ha class, kine long doctor, engineer ne ki scientist. Hynrei Blei u la ai ki ka sap, lada Blei u la ai ki ka sap ba kin lah than ban pynïa jingmut ha ka jingpule puthi, hynrei ki train ïa ban ïa ka football. Ai ki ka training. Lehse kin long kum u Messi lane Ronaldo. Namar kata dei ka jingmut. Kumjuh, don u Blei ba ai ka sap lehse ban pyntep, ban rwai ban shah, hynrei ha ka pule puthi lehse kam tlot. Namar ngi ïohi, haba tang ngi pule puthi jong ngi ruh kim long kajuh. Kumno ngin lah ban mutdur ba ha ka classroom jong ngi lehse ka don 50 ngut kine long kumjuh. Ka jingsngew jong ngi ka pher, ka sap jong ngi ba ha ka pule ka pher. Ngin ïa peit ïa kata ka sap. Ngin ïa twad ïa kata ka sap. Naduh ba ngi dang rit ba ngin ai ïa ka training kaba biang. Kata ïa ka jingpyrkhat thymmai jong nga halor ka education. Kaba ar pat dei, kumno ngin pynphai ïa ki PHC, CHC jong ngi. Namar ngi ïohi, na ki thaiñ ki hospital jong ngi dang tlot, dang tlot, namar ki specialist ki dang operation theatre te na ïa kren na rai, na ngi leit ha kano kano ka PHC lane CHC phin ym lah. Ngi donkam ki dawai ki sha te na ïa kren, leit ki wei ar ki dawai kiba ngi donkam ka sngi lehse bun sien ngi ïoh. Lada phi ai lad ïa nga ngan pynphai ïa ki PHC, CHC jong ngi ba ki thaiñ nongkyndong dei ban ïoh ka jingsumar ba pura. Namar ngi tip bun bun sien lada don khamtam kine ki emergency statement, jingjar ba poi lehse sai bai ka ba sa ba dang sha ka kali. Katba tang poi ha sor lehse la duh ïa ka jing. Hynrei la dei ka por ba ngin pyrkhat namar la 52 snem la ïaid ka jylla ba pura. Lada mynta ngim lah ban pynbiang ïa ka healthcare system jong ngi, ngim lah ban pynbiang ïa ka koit ka khiah, nga tharai ngi dei ban lehraiñ, ngi dei ban sngewsih namar ngi la biang ïa ka sor. Lehse ngi lah ban leit sha party, kaba mut dei ki ba dei ba suk. Kumno ngi ïoh ka jingsumar ba biang. Kata ruh nga mara ka mut. Kaba lai kaba nga shim khia mar dei, kumno ngin wad ki lad ki lynti ban ïoh kam ïoh jam. Haba ngi ong ïa kane, nyngkong ngi hap phai khmat sha kine ki office jong ngi ba dei jong ka sorkar pdeng. Nga la dang kren ïa kane bun bun sien, da dei ka NEHU ne, ICAR ne, NEIGRIHMS ne, NIT ne, ter ter kaba don. Group C bad Group B post baroh ka kine ki clerical post. Long katba long ki trai shnong trai block dei ban ïoh ïa kine. Hooid nga tip, Ha ka central government phi don ka reservation policy, let's say 15% SC, 7.5% ST. Lei ni kita, ki open post baroh khoit, ïa ban ïoh hi u trai shnong trai muluk. Kata dei kaba nga ym pat, namar ba nga la kren ïa u Vice Chancellor jong kane u la bun sien ïa kane, phi ai lad ïa ka dokumen phi, nga la kren ïa kine ki director separate ban ïa kine ki office ki bapher bapher. Ka, hynrei ngi tip, tang ka kam sorkar ka long ba ngi hap bat ki lad ki lynti kumno ba ngin ïa pynkyntiew ïa kane ka jingïoh kam ïoh jam hap pyrkhat shaphang ki factories, hap pyrkhat shaphang ki industries, khamtam ki food processing industry, ki pharmaceutical industry, lane ki herbal medicine industry, kine ki dei ki company kiba ngi lah ban seng hangne hapoh jylla jong ngi, namar ngi don ka sap, ngi don ka mei rong ka la ai, ngi dap kyrhai hangne, hynrei ngim lah ban seng ïa ki company namar da ngi seng tang kawei ka company, let's say man kawei ka district. Kata ngi ïoh kam jam, kata dei kaba kawei ka mat. Sa kawei ka mat ba nga la dep trei lypa ka dei ka CUET namar mar shen mynta ka sorkar jylla jong ngi ka la ong ngin pyntrei ka CUET, nga la dep thoh ka shithi sha u Education Minister ka Sangma, nga la ai copy sha u Governor bad u Chief Minister, nga ong phi pyntrei CUET biang, pynthikna ba man ka district headquarter phi lah biang ka NTA center, namar lada ym long kumta kiba duk ba suk lada ki sem jynjar ba ki ïoh center shabar jong ka jylla, katno ka jingeh, kan duh long ha, kan duh long ha ïa ngi, namar ka higher education ka dei ka hok jong ki trai shnong trai muluk. Khlem da pynbiang ïa kine ki NTA center, phim lah ban ong ngin pyntrei kam ïa ki CUET. Nga ong biang, ïa shabar namar ka juk ka la pher, kata ka ïa shabar, hynrei pynthikna ba man ki thaiñ jong ngi ki don kine ki center ba biang. Nga ïohsngew hadien ba la thoh shithi ki ong ngin shna sa lai tylli, ngam tip lehse lai tylli ruh kan dam ne em. Ka jingpynshai jong nga ka dei tang kata, ki thaiñ nongpynlong jong ngi, kiba duk kiba suk, kim dei ban duh lad tang ba ym don ka NTA center hapoh shnong hapoh thaw jong ki, kim dei ban duh ïa ka higher education. Nga shim khia ba ïa kata tang da phi ai lad ïa kata ban ban. Hooid, phi la dep batai ba shaphang kiwei ki mat, border issue ka don. Kiwei kiwei ki kam ba ngin sa ïakren hadien kam hadien kata ki sa politically kata ruh dei kiba kham sensitive issue. Kum ka ILP kumjuh ka long very very sensitive, ba ngi hap ïa pyrkhat sani ba kumno ngin ïa shakhmat. Hynrei kata ruh dei ka issue nga la shim shakhmat. Sa kawei ka mat ba nga shim shakhmat ba kumno ngin thaw ïa ka, ngi hap lyngngoh ba kane ka sorkar nga leh ba sorkar MDA dei kaba kynlut kaba matlah, namar kam ïohi. Namar kam ïohi namar kata ka jingkit dam hato mynta la kut ka expiry date, phi shu repair. Nga la buh kane ka jingkit 15 snem mynshuwa, balei phi pat shna da ka jingkit. Lada phi ai lad ïa kane nga la haduh ha Delhi ban pynsawa ba ka pisa ba phi phah shapoh Meghalaya, let's say ki nongmihkhmat ki lah ban bakla, te ka daw ïa sah dei kumne. Mynta lada don ka emergency, shiteng ne, mut lada phi hap ïa lane mynsngi ruh lada phi hap ïa, lada phi kot pisa ban leit da ka helicopter, ka sa jia ïa phi, phi sa ka phi tai. Kaba kham kongsan eh dei kumno ngin pyrkhat shaphang kine kiba duk ba suk. Nga la bud ha ka thaw kata ka MP Education Fund. Hapoh MP Education Fund ngin ïarap ïa kito kiba duk ba suk, ki kmie ki kpa jong kumno kumno ki duk ïa ka jingim jong ki. Ban kyrshan ïa ki khun jong ki, ka bai skul, ka bai fees, ki bai kot, ngin bei da kane ka MP Education Fund, namar kito ki ïing kiba duk, kiba jynjar, lehse ki lah ban dei kiba ñiah taxi, lane kiba dei jingdie mada, lane kiba trei palat man ka sngi. Ka bai ka shu jong ki, ka shu jong ki ka duna palat. Ha kata, lada don shisha sha kmie kpa ba lah ban kyrshan, sa poi kata ka jingeh. Ngim kwah ban kiew shuh shuh kane ka drop off rate, ngin kyrshan da kata ka MP Education Fund. Sa kawei ba nga ban ha khmat duh, kaba donkam ha ka dei ka zero tolerance policy on corruption and corrupt practice. Kata dei ka mat trei kam jong kaba nga la kylli duh. Ba ngi hap pynduh jait ïa ka bamsap, ba nga ngeit. Lada ngi pynduh jait ïa ka bamsap, ka pisa kan bun ha kti jong ngi ban wanrah ka roi ka par. Kata dei kawei ka mat ba nga shim khia ba ngin hap pynduh jait namar ka la shu thied shibun palat. La ngam jylliew palat kane ka jingbamsap kylleng sawdong jong ka synshar khadar. Ngi hap pynduh jait ïa kata. Sa kawei ka mat ba nga shim kumno ban tei ka dei ka tharai ka ktien Khasi kumno ban ithuh ha ka kyrpang kaba phra, kata dei ka mat ba phin ïakren. Nga tharai kane nga shim khia ban ba kane la dei ka por ngin ithuh ïa ka ktien Khasi hapoh ka age. Lada ngim ïoh mynta, lehse kan pyneh ha ïa ki khamtam ki khun samla jong ngi ka ktien Khasi ki nym ïoh ka lad ka lynti ban pass ïa ki exam kiba pher bapher, ba shem kumba ka ktien Hindi lane ka ktien English. Kaba sa kawei ka mat kaba donkam ba kumno ngin pynkiew ïa kane ka pynthai ïa kane ka airport jong ngi namar ngi sngewsih ban peit. 1960 ngi shna kata ka Imphal airport. Haduh mynta kata ka airport ka long ka airport kaba rit, ka killing center kiba rit ki la ban ïa. Ka Sikkim ka sdang ïa ka airport jong ki ha u snem 2008. 2018 ki la dep inaugurate ha u snem. Haduh dei poi ka snem 2020, ka killing center kiba heh la heh Sikkim. Pyni ba lada don ka mon shisha ban trei da ka mynsiem kaba hok, lada phi don shisha kata ka jingkynran ban wanrah ka roi ka par hapoh ka jylla jong ngi, ngi lah. Tangba lehse ki nongmihkhmat jong ngi ki la bun kam eh ban pynïaid ïa ka business jong ngi kumba ngi la ïohi, mynta la bun la dap hapoh assembly ki nongpynïaid business, ki kumba ka bor sorkar ki bun kam tang ban pynksan ïa ka business jong ki. Ïoh paidbah ïoh bun ïoh lei tang la ïakren namar ki la ïohi sha ka jong. Sa kawei ka mat shuwa kumba sangeh ka dei ka kumno ngin pynbha ïa ki thaiñ nongpynlong jong ngi na shillong. Ka surok, ka umba umdih, ka street light, ka footpath, ka skul, ka hospital, kine kine ki jingdonkam ba la dei ka por ba ngin pynïoh ha ki thaiñ nongpynlong. Namar lada ngim ïoh mynta, lada buh ïa kine ki jingkylli. Lada ngim ïoh mynta, lada ngim 50 snem la ïaid. Ngan ap sa katno, let's say ngan ap sa 50 snem, ngan ap sa 100 snem, let's say ngan ap 200 snem. Lada ngim kylla, te la hok ngan mih madan pynlong. Nga ban da kata ka jingkhia ba la dei ruh ka por ban wanrah roi ka par hapoh ka jylla jong ngi. Lada ngim kyndit bynriew mynta, te la bi thok ne ban stet thiah. Donkam ban stet thiah ïa ka paidbah. Lada ngi bakla ban jied uwei uwei. Bym lah ban pyrkhat na bynta jong phi. Bym lah ban rah ka sur jong phi hangtei hapoh Parliament. Bym lah ban ha khmat u Prime Minister, ha khmat u Speaker jong ka Lok Sabha, ha khmat ki Minister, bym lah ban batai ka jingeh jong ka jylla India. Nga tharai ngin ïa bakla jied. Jied u briew, wat peit ïa ka party. Namar long katba long, phi phah beit tang uwei u briew hangtei hapoh Parliament, ngi ñiew tang ki district. La ban dei na ka party, la ban dei ka constituency kumba nga. Kam lei lei, namar phi hap ïeng ïa marwei. Nga la ïeng kumba marwei hangne, kam eh ïa nga ban ïeng hapoh Parliament. Khublei shibun. Nga practice hapoh Shillong Bar Association kum 20 years. Phai mynta sha ka election jong ka 2024. Phi ïoh peit election MP. Appear na ki election MDC. Nga ong appear, nga ong ba election MP ka peit ka dei ba ngi vote for the nation. Kaba peit ba ngi peit ba ka ri India ba ka har kaba don 1.40 crore briew shong ri. Ba ngi kum kawei ka jylla ba don ha ka ri India ba ïa spah ki state. Ngi don tang 35 lak population. Bad ha ka Bri Hynñiewtrep ba long Shillong Parliamentary Constituency, ba don 33 constituency, 73 block, 73 district. Ngi don tang 15 lak. Jingkylli ka long ba ka jaitbynriew jong ngi ka poi ha kine ki bor ka sngewthuh ka bichar ka poi ka thaiñ ka Jaintia. Ngim don ka request mano ka jaitbynriew jong ngi ka ban buh jait ha kine ki bor. Bad ngam don ka historical evidence ba kine ki Khasi mynno bad mynno. Nga sngewthuh na kita ki scholars. Wat Khasi jong ngi ki wan. Lem bad la nga angkat 1000 snem. Lada ka don 1000 snem, ha? Ngi mynta ngi don tang 4 lak ha 21st century. Bad kaba kiwei kiwei ki jylla, kaba kiwei kiwei pat kiba wan shane, ki pyni ïa ka census na supporter ki. Ki election MP mynta, hooid, ba vote MP, ngi hap contest MP ïa ki legislation bad ki amendments jong ka constitution jong ka India, kaba wanrah da kano kano ka legislation. Namar ba ïa kine ha ka 2024, ka NDA BJP led government ka form government. William Narendra Modi u la ong ba Prime Minister, pynkhie ba ïa 100 sngi program nang form government. Te bad kiba don ha ka opposition ba la kynnoh ki India Bloc. Kiba don 26 tylli ki, kita ki political party, ki briew ki region. Kiba don tylli ki briew ki India Bloc. Te lada ngi ki ban jylla ba don ki. Bad mynta ngi kem mynta ngi wan ba step forward. Ban long ka voice jong ki briew jong ka NDA parliamentary constituency. Namar ngi hangtai ngi donkam ïa ka strong representation at national level. Namar ngi donkam ïa ka kumno ngi donkam ïa ka ngi hangtai. Ba ngi don 550 ngi. Hai ko. Te ka long ïa te. Te la ngi nang ïa, ngi kren, ngi ban sngew ïa ngi hangtai, ngi ïa. Te la ngi na representation of national politics, te la kren, ka ba kren tu, chairman ba kñia, ïa ka session te, Dustbin. Right, second. Just te kumta ba jingeh ka long ba ong ka song ïa boys ni sa ka hangtei. Te kumta ka ngi ngam ta hangtei ba sha sha ki ba ka man ni ba ka ni ba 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 ni kan ka ni ba ba media press ba ngi peit ba ka sorkar kaba wan ha Delhi ngi nang ka ki jaka jaka ngi ka ba Ba shong shong ki ka first generation ki. Ïa ka nang hok ïa ki. Ai ïa ka jingsynshar ïa kawei kawei political party ma synshar. No, shen Congress ko ban shen ko ban shen mo ïa ïa ma ïa ma ko ti ko ba. Oh ïa ma ko shen ko men ni ta. Kata ba ko ba ta ko ba ko no shi ko ne ko ti ïa ïa. Ti ïa ka collective response. Ka jait ka jylla ki mynta ka long ka pisa u lai ba. Next year kan pia. Ki ka data ki. Mengira pisa. Pisa party is a thousand feet of the savers. Bere ka jylla. Ka na ka lei ka jylla India ka long vibrant. Jing state economy ka. Mynta ka long ka. Ka pisa. Ni ka India ka long ka. Ni ka long ka college. Ki tu ka long ka na. Ki ka long ka ka state ka na ni ka India. Ni u lo. Mynta ka ya ka na ki ka. Ki state ka na. Ki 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 ka na ko. Ko ka ni yo ne ba. Ni snem mynta. Ni ba ba na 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 ki ka na ya ka na ka. Ki ba escape ka body. Kata ka point ba ngi bole ba ka jylla jong ngi ka India ka state ngi ha ïa ka jylla jong ngi kan mai iskan sama nang ïa ji ngi ka address ngi da ka government ka ba ba na stai ya ka address ya ya ka national level. Mano mano ba ai, ba ba wana na ka, ka ba wana dari. Mynta ngi ko na ba na ka na. Ba sa wei, British ka, ka ngi ba na CAA. Citizens Amendment Act. Kata ka Citizens Amendment Act, ka ba na, ngi ko sa na ngi sa. Phi ngi u san san sa u ban ra na ni NDA ha ka kat na. Bad na ïoh approval ka both houses and the Assembly President. Bad kam na na ki kam na na. Bad shi ïoh ka constitution NDA sa sa na na. Da ko ko ni. Ini ka ka agenda BJP. Apa next shi pa ba. Shi kai shi ni na India ba na na. Ka kam ni si. Ba, even millions of i, ba, sa ka sute, ha, i, belong i, belong ta, ta, ko, Assam, aku pa, hynriew da, percent ta. Oh, ba, ta, si, ba, ni, ba, ba, ni, ba, ni, ba, ba, Tang shu rap lai ka ayu, hynriew lak. Ini hynriew lak man pasal nong pa. San lak man ta yu kuma ko chwa, Bangladesh War of Independence, 1971. Ba 72 lak ni sa ya yu wala ko ni. Ba 51. Lu West Bengal, Assam, Meghalaya, ni hynriew eh. Oh, lalu sampai yu pa yu na sikit. Kan yu pa yu jin jin yu ni pa yu yu. Pada accident kan yu shim ya. Pada decision buka. Sebenarnya yu sih. Hana ini yu kopi. Tanah perlu sih. Jadi itu sebenarnya. Am yu yu. Kasih sebenarnya sen am ai. Demokrasi ini am am virus. Jadi guna hak support dan kesejahteraan dan respecting harta dan addiction belum cukup itu bukan lagi. Buat buat serta ini kan yang dan cuma poin ini terus. Wong bermain ini sudah nak apa? Dari pemain Kumba jadi takdir ini. Jadi, hynrei ha tu ba la kawei ka shipai ïaid jait, foot soldier, ka Khasi Student Union. Ba shu pan level ha ka Khasi Student Union. Lada tang nongkut ba bun ba ki ba bai. Te ha tu ba shisha ba ka pynshai shisha ïa ka Shillong Centre. Along ni kita tu ni ba ha tu ba shisha mynta ba sha politics, never too late ba politics. Shisha ba tu ba ni. Ba leh ei, ba no tu ba man sha lu ko ko shisha. Ba kan ka party ka party ba fix candidate kan ba. Wan shimet, pynkylla ïa jaitbynriew, jaitbynriew, na wan ïa jaitbynriew, ba ïa ïa politics. Politics is really platform, it's up to us, effectively, politically, fight. Thank you. Okay, fine. Thank you. What now? Tong jong ngi, ma ba poi sha ka jingïalang si. Nang ba shu poi ba la ngi, ma la poi ba la sha ti so a, ba la ti na ba sa so yo, wi jaka. Ba la yo, full call ba na ni ka jaka, ba la ni sa. Ni so na ba ni yo, ba ni yo, ko. Ngi ïoh ban ïatai ban ïathir. Hapdeng ni ba kita ki mat phong phong sa. Hapdeng ni ba kita ka MP election sa. Lei song ïa ka jingpynsong na ka jingchairman ka thaba. Hapdeng ni ba kita ki lai ki issue ba kham kongsan. Ba ngi hap ban ïatai ka sngi. Ba nyngkong ka dei issue ba ïa Ba ar ka dei ka jingpynrung, ka jingpyrshang pynrung ïa ka Khasi bad Garo. Ha kane ka khyndiat ba phra ba lai. Kawei dei ba ki kam ka put. Kine ki lai tylli ki issue, lane ki mat kiba ngi kum ka jaitbynriew ha ka jingïaid lynti ki jong ngi. Naduh shuwa ba ngin ïoh ïa ka District Council, shuwa ba ngin ïoh ïa ka jylla pura Meghalaya, ngi la don ka jingpyrkhat, la don ka jingïakhih. Nga kynmaw ba hynrei ngi kynmaw, naduh ki por mynshuwa 1951, 52, hawei dei ba ka jingïakhih District Council. Ka dei ka jingïakhih ba nyngkong tam eh, Black Flag ba nyngkong tam eh, Lathi Charge ba nyngkong tam eh. Dei ngi sngewthuh ba naduh ki por la don ka jingpyrkhat na ka liang jong ki nongïalam jong ngi kumno ban sngewthuh ïa ka lawei jong ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Hawei dei ba ka dei ka issue jong ka ILP. Nga shu kwah ban ong tang kawei ba ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong kane ka Ri Hynñiewtrep. Bad kum ki kynhun, la ki dei na ki political parties, la ki dei na ki seng bhalang, la ki dei na ki dorbar shnong, ki dorbar hima, bad kumta ter ter, ngi ju ïakren bha ïa ki. Bad katno kata ka jingthrang ka jingkhongnud na ka liang jong paidbah salonsar hi ban ïoh ïa kane ka ILP. Bad nga kynmaw mynba nga long MLA, nga wan sha kawei ka jingïalang hangne ha Madan Student. Bad katu ka jingïalang ha kawei bad ka ILP ka long ba heh ha kata kata. Bad kata ka jingkhmih lynti jong paidbah ha katu ka por ka long beit ba lehse ngin ïoh ïa kata ka ILP. Hynrei sngewsih ba lada ka Meghalaya Legislative Assembly ka pass ïa ka resolution ruh, hynrei haduh mynta ka la sah ka suiñ. Kawei dei bad kane ka ktien Khasi ruh, sngewburom ïa ka Khasi Athos Society, jingdon lang jong i Professor Nonglan hangne, jingdon i Professor, mo, i Professor Sandin, kiba la ïa leh shitom ban ïa debate, ban ïa tai, ban ïa lobby ruh. Kawei dei bad ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi, te kane ruh ka dang sah ka suiñ. Te ki lai phra tylli ki ktien mo, ha ri India mynta ki don under due consideration. Ïa ki kan poi shano. Na ka liang jong ka KAS ruh nga kynmaw ka pynlong ïa ka jingïalang ba heh ha. Hynrei haduh mynta ruh ngi la lah ban ïoh ïa kane ka mat ba ngi la buh ha khmat. Bun saw te ba ngi ïakren da ki por ba mynshuwa, la ïohi ki jingïohi, ki jingïohsngew, ki jingkulmar jingmut jong ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi ha ki thaiñ khappud. Te kine ki lai tylli ki mat kiba la buh na ka liang jong phi, nga sngew ba ki long kiba donkam ha kata kata. Bad nga sngew ba ki kynhun bapher bapher na ka liang ki candidates jong ngi, na ka liang political parties, na ka liang seng bhalang, bad baroh ngi kubur ba kine ki common issues, kine ki common agenda, kine ki common concerns jong ka jaitbynriew ka jong ngi bad jong ka state ka jong ngi. Nga shu kwah ban ong hangne ba na ka liang ka kyrtong jong ngi bad na ka liang jong ngi kum ka kynhun RPA, la buh 23 tylli ki mat ba ngi la pynrung ha kane ka manifesto, ha ka appeal. Bad kine ki lai tylli ki mat ba la buh na ka liang ka pli ka sur paidbah ka jaka bom ruh, ngi la ïa shu ha kane ka manifesto, ha kane ka appeal. Bad ki long kiba ha khmat lang eh, lada u candidate jong ngi u ïoh ïa ka jingjop, ngi khmih lynti bad ngi kyrmen ruh ba un nang ïaid mutphin hapdeng kine ki issue kiba long kiba kongsan ha ka jaitbynriew jong ngi, jong ka state jong ngi. Ngan shu kwah ban ong tang kawei shuwa ba ngin jam shakhmat. Ka jingkylla dur ha ka saiñ hima sima ka India kawei, bad ka jingkylla dur ha ka saiñ hima sima ka jylla Meghalaya jong ngi ruh ka la pynkynmaw jingmut ïa u paidbah ba bun balang. Bad lada ngi ïakren ha kawei ka MP election, lehse kane ka dei ka MP election ba ar ba kham shongshit. 2019 baroh la ïoh ïa ka lad ban ïakhun ïa ka MP election, hynrei ngam shym poi sha ka jingjop. Hynrei nga kynmaw ba ha kato ka por ba nga ïakhun ïa ka election, ka issue jong ka CAA ka long kaba ha khmat ban eh. Dei na kata ka daw ka don ka jingpynsngewthuh bakla ïa ki paidbah ha kato ka por ba ki ong la bud i Bah Jemio, ma ngi la nud ym ïoh, ma la nud ym ïoh, ta ter ter. Dei la shah rem ka don ka jingsngewthuh bakla, kane ka issue ka la rung ïa mynta ha kane ka mat ka jingïakren jong ki party bapher bapher, ki candidate bapher bapher. Nga shu kwah ban ong kane kawei ba kane ka dei ka por ka jingtynjuh ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad na ka liang jong ngi kum ka RPA, nga kwah ban ban hangne ba ka daw candidate ruh, kawei kaba ngi kwah ban ban kawei bad ka campaign jong ngi ka long ka sur ka jingïatylli jong ngi kum paidbah salonsar ha kane ka pyrthei. Namar kumba nga ong mynta, ki juh ki issues, ki juh ki agenda, ki juh ki concern. Kaba kongsan ka long tang kumno ba kata ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi kum paidbah ngin ïa long kawei. Namar kumba la kren na ka liang ki candidates mynta, haei ngi don mynta ha kane ka ïewbah jong kane ka pyrthei, haei ngi don ha kane ka ïewbah jong ka India. Lada 1400 million ngut ki paidbah nongshong shnong ha ka India, lada ma ngi pat ngi long tang shi klur. Hynrei ba ngi peit peit sha ka jaitbynriew jong ngi, nga shu ong, nga ong ïa ba lam mynta, nga ruh 1989 nga tur bha ïa ka North East baroh kawei. Ong ka jaitbynriew jong ngi ka long ka jaitbynriew khraw. Lada ngi mujur ïa ka jaitbynriew ïa pat ba don ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka India. Hynrei ngi don ka jingbakla ha ka lynti ïaid jong ngi. Ngam ong ba 52 tylli ki snem ngi khlem lah, ngi khlem lah ban achieve mo ïa kiba bun kata ka jingkhmih lynti na ka liang ki paidbah. Hynrei mo 52 years of wasted opportunities. Ki don kiei kiei ba ngi la dei ban leh, tangba ngi khlem leh. Te dei na kata ka daw ba ngi mynta kum paidbah ngi sa ungdung kulmar ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad na ka liang jong ngi nga shu kwah ban ban tang kawei ba haduh mynta mynne ngi pyrta ïa kane ka jingïatylli ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Bad nga ju kren ïa kane ym dei tang ha kane ka state ka jong ngi ne ka party ka jong ngi. Nga ju ong ïa kine ki nongïalam ba don ha ka party UDP bad HSPDP, ngi donkam ban don tang kawei ka strong regional force ha Meghalaya. Namar ngi don kajuh ka thong, ngi don kajuh ka issues. Bad lada ngi don kata ka jingsngewthuh ba jan bad kine kiwei kiwei ki states ba don ha North East. Namar ba lada ngi ïa kyrtiang dien kawei dei bad ka APHLC, ka por, ha ka por APHLC ruh ngi don kiwei kiwei ki jaitbynriew ba don ha kane ka party. Te ma ngi kum ka party UDP bad HSPDP ba la pynkha ïa ka APHLC ïa ka jong ka spirit ngi kwah ban pynim biang, ban rekindle ïa kato ka jong ka spirit. Namar balei? Ngi donkam ban articulate ïa ka dreams, the aspirations of the indigenous people of the North Eastern region. Ym dei tang ka state ka jong ngi, hynrei ïa ka North East ngi baroh kawei. Kane ka dei ka jingkwah, ka jingthrang na ka liang jong ngi. Namar ba lada ngi lah ban ïa don lang kum ka kynhun hangne shuwa kum ka jylla, ngi don shuwa ka kynhun ha North East, bad kumba la thoh ha kane ka appeal na ka liang jong ka candidate jong ngi bad ka RTA, ba ngi don ruh, donkam ruh ïa ka legislators forum jong ki tribals in India. Kane hi kan dei ka lobby kaba khlaiñ ba ngi leit ban ïasah ha Parliament. Ïa kane ngi.